Shukor nakaslem jong unong san hima. Ka jingpam yo sernot ka film Jana Nayagan na ka Central Board of Film Certification kalapan ban ya ka jing ya kano mark liang hapdeng ki nong yalam Kongres na Tamil Nadu persya ya ka seng BJP bad yau menteri rang ba kari u Narendra Modi. Ka film Jana Nayagan ka bade ka film balapan mi na Tamil Nadu Henry lapan i keleng kari India bat keleng ka perthai ka balaak da UVJ ubade uting shop ubala pau bad ubalong ru menta syakakam san perthai kaba ula seng da ka seng san perthai kabala ai kerteng tami laga vetri kasagham ya kene ka film Jana Nayagan la pen kre bat perlat pat ba ha kaleng ka perthai ha ka khandai tarik menta ubnai kala lingkot Henry ha ka janmit jong ka hanyo tarik menta ubnai kitrai ki bapen mi ya kene ka film ka KVN production kala pen bana balapen sange eno ban perlat namar kampat yo ya ka sernot na ka CBFC ka bapet benya ya ki film Shwaban peni ha ki cinema kani ka production kalapan bana banamar ka jing pen sange eno bat peni ya kani ka film Jana Nayagan ka jing du onong kalong palat san spa klur namar ki tiket ki bala dep di kalapoi palat san pho klur ken thopru ya baro ki jing pen bana pat ba bat ya ka bai thep ha ka satellite katkum ka jing pen i ka production house kani ka film kala penlut hadu lai spa prapo klur tingka ha ka ba ya UVJ la deb bansiu kumba arspa arpo klur tingka ka jingya yo kani ka film ka dei namar baki pat ba ka jila Tamil Nadu ki kwa ban yo i khaddu ya UVJ ha ki cinema namar ba ulapan bana ba unum akshu namar ba ularung syakakam san perthai kaba ulapan kre baga seng jong u kanya konye ke election MLA menta usnem 8,000 apun rio ha kanya ka jilla u nong yelam ka seng Kongres ka Tamil Nadu u Praveen Chakravarti u baderu u MP ka Lok Sabha ula thap haransan social media da ka bakano ba u Narendra Modi ula iben ya ka Tamil Nadu namar menta umsha ban ai sernot ban pen iya ka film Naya Janagan namar ki pat ba ha Tamil Nadu ki dei ki ba iet bha ya ki film ban pet ha ki cinema ka jing yo shushu ya ka jing kershan ya ki film UVJ ka dei namar ka jing dry ka bala depan penlat ha ubnai nai wing araja apusan ka bala ya yo bha namar bakla poi palat ya ka khandai pusan million gut ki ba pet ha YouTube bat palat lak ngut ki ba pen bot bat shot ya ka rukom ak UVJ ha ki rinsan social media ka jing kershan unong yalam Kongres ya UVJ kala penklumar hipat ba namar baka Kongres kala itreilang bat kaseng DMK ha ka India Block kaba sensyar ya ka jilla Tamil Nadu ka CBFC kala penslam man ai sernot ya ka film Jana Nayagan kadai namar baka pha syaka revising committee namar ka don ka jing ujor ba penmong ya ka jing snoniam kumta ka KVN production kala ai mukadduma ha ying bishar Madras High Court bat ka ying bishar ru kala pan jubabru na ka CBFC ha ka nyoterik menta ubnai bat lakermen ba ka ying bishar kan ai karai ha ka khandai tarik hi menta ubnai ka jilla Tamil Nadu ka de ka ba ar ha India ka babun bha ki cinema namar hadu menta ka don palat 6,000 sanspa tali ki jaka pet film kat ba ka jilla Andhra Pradesh kawan ka Baningkong ha ka babun ki cinema namar ka don palat dia ka 8,000 praspatali ki cinema